Ki nongïalam ka seng Khasi Jaintia Raw Material Suppliers Association, ha ka jingïalam jong u Bah Paul Kharbani, President, ki la ïakynduh ïa u Bah Prestone Tynsong, Symbud Myntri Rangbah ba peit ïa ki surok PWD, ban ud ïa ka jingkordit ba ki nongñiah trok bad ki nongkhaïi ki ïakynduh na ka jingkhang ïa ki kali kit mar ban ïaid na surok Lad Umsaw Mawmaram sha Eastern West bad West Khasi Hills District. U Bah Paul Kharbani u la ïathuh ha ki lad pathai khubor ha ka 1 tarik Naitung ba ka jingïakynduh ïa u Bah Prestone Tynsong ka la long kaba seisoh, namar u Symbud Myntri Rangbah u la kular ban pyllait noh shen ïa kane ka surok ban ïaid tang ki trok 6 shaka kiba kit ïa ki mar ki mata. Ki nongïalam jong ka KJRMSA ki la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka sorkar jylla lyngba u Bah Prestone Tynsong uba la shah shkor ïa ki jingud jong ki. Phi baroh, ka kyrteng ka jong nga dei Paul Kharbani. Nga bat kum ad hoc secretary hapoh jong Khasi Jaintia Raw Material Supplier Association. Bad kane ka association ka dei kaba la sdang naduh 2008. Te mynta ka sngi ngi sngewkmen shibun eh ba hadien ka jingpdiang shibun kylluid mynsiem jong i Deputy CM, iba dei jong ka sorkar jylla ka jong ngi, iba bat ruh ïa ka Home bad jong ka PWD. Haba ïadei bad kane ka surok kaba ïaid ki kali nangne napoh Mawmaram ban kaba ïasnoh ban mih hangtei hapoh Lad Umsaw. Te ha kine ki, ha ka jingpynjari noh jong ka government ha kine ki ar bnai ba ym shah shuh ban ïaid ïa ki kali nangto. Te kane ka la wanrah ka jingeh kaba eh bha ïa ki nongkamai kiba kit ïa ki mar ki jong ki nangtei na kiba dei ïaid na katu ka jaka. Te bad ruh ki kali ki hap ban ïaid noh nangne na Mawryngkneng. Te kane ka wanrah ka jingeh ha kaba ka jinglut ka la kham lut, ka kham bun ka jinglut. Bad sa kawei kane ka juk jong ngi kaba mynta lah ban ong kaba hiran bha haduh katta katta kamai kajih. Te lyngba ka jingïaid noh nangtei ka wanrah ïa kine ki jingeh ba teng teng wat ban bsa ïa ka ïing ka sem ym lah shuh. Te ngi sngew ban ai khublei ha kane ka sngi kaba mynta ha kaba i Deputy CM, i Sir Prestone Tynsong, hadien ba ngi la kyrpad bad ngi la pynsngew ïa ki jingeh, ka jingud ka jingnam ka jong ngi, kam dei ka jong ngi ka association, hynrei ka dei jong paidbah uba buh kali ban ïaid na katu ka jaka. Ka jingud ka jingnam ka jong ki ba ka ktah shibun eh kamai kajih ha kine ki ar bnai. Te hadien ba ngi la ïoh ban kyrpad ban pynsngew ïa kine ki jingeh baroh ha khmat jong i Sir Prestone Tynsong, i Deputy CM jong ngi. Te mynta ki sngi ngi la ïoh ïa ka khubor kaba lah ban ong shi bynta khubor jong ka jingkmen. Ka khubor kaba pynkmen ïa baroh kiba dei ban ïaid ïa katu ka surok. Kumba ju ong hi ka ktien ba ka surok ka dei budlum ïa ka roi ka par lane kamai kajih khaïi ka pateng. Te katei ka surok kumba nga la kdew mynne ka long ba ka dei kata ka surok kaba pynïasnoh ïa ka khaïi ka pateng ka jong ngi nangne, na nangne kiba dei napoh West, kiba ïaid nangtu ka surok, kiban ïasnoh bad kane ka Bhoi. Te hadien ba ngi la ïoh ban ïakynduh i Sir Deputy CM, na ka liang ka jong i, i khlem da pynslem i la shim khia ïa kane ka kam bad ka jingkular kaba long 100% hi ba ha kine ki shi sngi ar sngi kan sa long kam noh. Te haba ïadei bad kane ka bynta ngi sngew ban ai ka jingkhublei na ka liang jong ka association ïa ka sorkar hi baroh kawei, nangta khamtam ïa i Deputy CM. Bad nga hangne nga kwah ruh ban ai khublei ïa i Bah Lamphrang Kharbani, iba dei President jong ka HNM Central Body, iba la shim khia hadien ka jingud ka jingnam jong ngi ka association, ba i la shim khia ban ïakren lem bad ba ngin ïoh ban ïashong mynta hi ka janmiet hangtei bad i Deputy CM ba ngi ïoh ïa une u soh jong ka, lah ban ong jong ka jingkmen ha kamai kajih jong ki trok. Bad ïa kane ka surok khyndiat, na ka liang jong i Deputy CM i la kren hi da kaba shai ba ka jinglait ïa kane ban lait noh ban ïaid ïa ki kali nangtu ruh kan dei beit tang ïa ki hynriew tayar. Kata ka dei kaba i la kren shai hi da mih i. Te ïa ka daw hi kaba nyngkong naduh ba sdang ka dei ka jingsynjor noh jong katu ka jingkieng kaba dei ha Jan Umbir Nangam Bakla, Mawlyngdep. Te ka jingsynjor jong katu ka jingkieng. Te hadien mynta kumba ngi la ïakren mynne ka long ba ïa ka subway la dep ban shna hangto. Te bad ïa mynta hi kumba la ïakren bad i Deputy Sir ba ka la long hi ban ïaid bad ngin sa ïaid hi noh ha kine ki shi sngi ar sngi. Mynta. Kane ka jingkhang ïa kane ka surok dang ngam bakla ka la poi sha ki ar bnai. Kumta hi. Dang ngam bakla kan. Ar bnai, ar bnai tam kumta hi. Hooid, tang ïa ki trok hi nangto. La khang ha kine ki ar bnai, ar bnai tam. Na katu ka surok. Tang kawei hi kaba hooid. Bad kata ka jingkieng kaba synjor ba dei tang kawei hi kaba ki la dep kein ban shna ïa ka subway ban ba kan long ban ïaid kein. Tu 9 ton mo. Pat ong ïa. Em, haba ïadei bad katu ki khlem ïoh ïakren ei kein. Te hynrei kaei kaba ngi ïakren, kumba ngi ïakren hi mynta, da kaba shai hi ka long ba hadien ba la dep ïa katu ka subway, te mynta ki la na ka liang jong Deputy CM la kular ba ha kine ki sngi sngi ngin long ban ïaid noh. Te tang ba tang ki hynriew tayar pat de. Kata ka dei ba kren shai na ka liang ka jong ngi. Kiba ïaid nangtu namar ki trok kiba bun hi ki dei kiba kit Mustang lah ban ong. Te kum ki trok ba kit ïa une u skum kurat. Te u skum kurat ha katu ka trok un don eh katno, wat la da mynta por lyiur da un dei um ma kane. Nga tharai un da don eh tharai 5 ton kumta hi. 5 ton, 6 ton lehse lah ban ong. Uba la dei um kein. Uba rkhiang lei lei, uba rkhiang beit. Nga tharai 3 ton un long kumta hi, 3 ton, 3 ton tam kumta hi. Te ki mar ba chait kit na shithi ki long kum ka plywood. Namar hangthie na shithi na thaiñ West ki don kine ki industrial, plywood industrial. Ha kaba ki kit ïa kine plywood, nangta kum skum kurat kumba nga ong ïa phi mynne. Nangta ki don ruh kiba kit, kiba ïaid nangtu kum ïa u synsar, ki kit da ki trok hi. Te bad kiwei kiwei ki mar kiba sting hi kumta. Na Mawryngkneng, hooid. Lada ngin ïaid na katei ka surok ka duna ka jinglut. Lada ngin ïaid nangne na Mawryngkneng ka jinglut tam, mynta ngin da kheiñ wat tang kaba Umphniang ruh ka mut kan ïapher da ki 2000 shiteng 3000 kumta kan ïapher. Te kata ka la dei ka lypa ka jingïohnong jong u kali bapli uba ngi ïa kamai, ka dei ka jingkamai barit, kumba nga la ong ïa phi mynne, ha kane ka juk ka jong ngi mynta ka hiran haduh katta katta. Te lada kan ïapher haduh 3000, 3000 tam, ka la ktah haduh katta katta. Bad kiwei kiwei jinglut extra ki don ki jinglut. Te kumta hi ka, hooid. Ka por kan kham bam, nangta kan kham bam. Kumta hi, hooid. 5 kynta kumta hi kan bam kan, hooid. Baroh hi, haba ong raw material te baroh hi. Kum maw shyiap kita hi raw material, mawleiñ, nangta raw material. Kita hi. Mawshun te na shithi te haduh mynta ym don hi. Em, ha jingshah mynne markhmat hi hangto hadien ba ngi la ïoh mynne ka kren. I la telephone noh direct hi ïa kiba dei peit ïa katu ka aïu kan, ba dei peit ïa katu. Te ïa u DC na poh Ri Bhoi u la phone hi. Te kata hi, te ka jingthoh te i khlem ai tang ba kumta kumba ong mynne 100% hi i la kular ba kine sngi ar sngi kin lait noh, kin ïaid noh kan. Ani ban kheiñ ïa kilometer katno ïa trai kan. Ha. Ynda ngin ïaid na Mawmaram shathie bad na Mawryngkneng. Ka la ïapher hi mo. Kumta hi. 25, 30 te ka ïapher beit. 25, 30 kilometer. Kata ka dei ka jingïapher haba ngi ïaid na nangne na Mawmaram bad nangne na Mawryngkneng.